khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Voice of the People's Party ha ka janmiet jong ka 5 tarik u Rymphang 2025 ka la pynlong da ka jingïalang paidbah ban pynshai ïa ka nongrim bad ïa ka jingthmu jong ka seng na ka bynta ban pynkhreh na ka bynta ka election MDC ka ban long ha ka 21 tarik mynta u bnai. Ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingïalang ha madan basketball ha Mawlai Nonglum Pdeng Shnong, ha kaba ïadon lang ki nongïalam ba ha khmat jong ka party bad u kyrtong MDC na Mawlai constituency, Voice of the People's Party, u Bah Edison Kharumnuid. Haba kren ha ka jingïalang na ka liang u Bah Edison Kharumnuid, uba dei u kyrtong MDC na Mawlai, u la pynshai ïa ki mat kiba ka seng ka la trei bad ïa ka nongrim ban ïakhun na ka bynta ka election MDC. Shuh shuh u la ong ruh ba ki briew kiba don kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ki phai khmat sha ka Mawlai, namar ka long kum u klong snam jong ka jaitbynriew, namar ha kino kino ki jingeh bad ka jingïaleh ka jaitbynriew ka phai khmat sha Mawlai, bad lada ka Mawlai ka khih ka jaitbynriew ka ïoh mynsiem, bad lada ka Mawlai ka sngap ka jaitbynriew ka duh mynsiem. U la ong ruh ba lada ki paidbah ki ibit ban ai ka bor, ka party ka don ïa ka thong ban weng suki pa suki ïa ki jingeh kiba ban bad lyngshop ïa ka ri Khasi bad ïa ka jylla baroh kawei. Hooid, don pdeng jong phi kiba la ithuh, bad don pdeng jong phi kiba ngim pat lah ban ïa ithuh ithaw. Hynrei kane ka long ka miet ka kabu ïa kaba ngin ïoh ban ïa ithuh kylliang iwei ïa iwei pat. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Bah Edison Kharumnuid, nga shong sah hangtei hapoh ka shnong Mawtawar. Lyngba ka jingïatreikam bad ka party, hooid, naduh ba sdang ngi la ïadon ryngkat ryngkat bad ka party. Te dei namar kata na ka liang jong ka Voice of the People Party ka la jied ban long kum u secretary jong ka Voice of the People Party hangne hapoh Mawlai. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka party ka la ibit ban jied ban long kum u dkhot sha ka State Executive Committee jong ka party. Kita ki long ki jingpynithuh kiba lyngkot na ka liang ka jong nga hapdeng jong phi iwei pa iwei baroh. Nga don ruh ïa ka ban pynshai hapdeng jong phi khyndiat. Kumba phi la ïohi, ki don ki khubor kiba la mih ha kane ka sngi kaba mynta. Hooid, na ka liang ka jong nga ngi la don ïa ka jingïapynbeit lang hapdeng jong ka jingkhot jong ka Mawlai Town Dorbar ha ka 1 tarik jong une u bnai ba ar, 2025. Kata kaba mut na kane ka sngi Saitjaiñ kaba la dep, la lum lang ïa ki kyrtong baroh hynriew ngut na ka bynta ban pynbeit. Bad hadien ka jingïakynduh lang ngi la don kawei ka rai, kawei ka jingmut, kawei ka jingïabeit lang hapdeng jong ka Mawlai Town Dorbar bad ki kyrtong kiban ïakhun ïa kane ka election MDC. Kata ka long ba na ka liang jong ka Mawlai Town Dorbar ka la ong phi lah ban jied kawei, phin leit sha ka common platform lane phi lah ban pynlong da ka public meeting. Te na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi la pyntip sha ka Mawlai Town Dorbar ba ngin jied ban pynlong da ka public meeting. Namar ba ki la ai ïa ngi kawei ka lad. Kata ka long lada phi lah, lada phi shim bynta ha ka common platform, phin ym lah shuh ban pynlong ïa ka public meeting. Bad lada phi pynlong ïa ka public meeting, phin ym lah shuh ban shim bynta ha ka common platform. Kata kan long, kan sdang naduh ka 5 tarik mynta ka sngi. Te dei namar kata haba ngi ïohi ïa kito ki khubor kiba la mih mynne, i ba ong jah u kyrtong jong ka Voice of the People Party ban shim bynta ha ka common platform. Ka daw jong ka jingjah ka dei halor kata ka bynta kaba nga la pynshai hapdeng jong phi paidbah ba ïeit. Ngi sngew ïa ka ban pynpaw hapdeng jong phi balei ba ka Voice of the People Party ka mih na ka bynta ïa ka ban ïakit ïa kane ka lyngkor, ïa kane ka jingeh, ïa kane ka jingkhia ka jong ki paidbah nongshong shnong, ym tang hangne hapoh Mawlai, hynrei ha ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ka daw ka long ngan ring dur ïa ka jingmih jong ka Voice of the People Party lyngba kawei ka khana. Ka don ka jingïathuhkhana kaba ngi la ïoh ban pule lyngba ki kot ha ki por kaba ngi dang leit skul. Hapdeng kita ki por kiba mynshuwa, ka don ka jingïeng rangbah u briew na tbian, U Blei na jrong u phai lyndet noh. Balei U Blei u phai lyndet noh? Dei namar ba u briew uba shong hangne sla jong kane ka pyrthei um kohnguh, um sngap shuh ïa ki hukum Blei. Um burom, um tieng shuh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U leh ïa la ka jong ka mon, u ïaid ïa la ka jong ka mon. Dei namar kata U Blei na jrong u phai lyndet noh, um peit, um sngap shuh ïa u briew. Bad u briew u im ha la ka jong ka mon. Bad dei ha kaba kum kata ka por ba ka la long kata ka aïom kaba dum tam na ka bynta u bynriew ha shisnieh jong kane ka pyrthei u Khasi. La ong ba hadien kata ka sngi kam ai shuh ïa ka jingshai ka jingsyaid ïa kane ka pyrthei, ka phet noh sha krem lamet krem latang na ka bynta ba u khun bynriew u la ïeng ha la ka jong ka jingïeng rangbah ka jong u. Bad kam treh shuh ïa kaban ai ïa kata ka jingshai ka jingsyaid ïa kane ka pyrthei. Bad ha kaba ka sngi ka la rieh sha krem lamet krem latang, kaei kaba la jia? La ong ba u khun bynriew ryngkat bad ki mrad ki mreng, ki sim ki doh, ki jingthung jingtep, ki dieng ki siej, ki don hapdeng jong ka jingdum ïongit kaba khraw. Bad ha kaba kum kata la pynlong ïa ka dorbar bah hapdeng ki laiphew jingthaw ban wad ïa ka sngi, ban leit khroh ïa ka sngi, khnang ba kan wan ban ai biang ïa ka jingshai ka jingshngaiñ, ka jingsyaid na ka bynta u khun bynriew bad na ka bynta ki jingthaw baroh ki jong U Blei kiba don ha shisnieh jong ka pyrthei. Bad hadien jong kata ka dorbar la mih, la tyrwa ïano ïano, ym don ba treh. Hynrei kaba khatduh u wan u syiar shakhmat, u ban ong, ai ïa nga ki khur ki khriam, ai ïa nga ka kup ka phong, ai ïa nga ki jaiñ ki nep, ïa kaba ngan leit, ïa kaban khroh ban kjor ïa ka mei sngi, ba kan wan biang ban ai pat ïa ka jingshai ïa ka jingsyaid. Bad ha kaba kum kata la pynkup, la pynphong, la mynjur ban ai ïa ki khur ki khriam, bad u la leit ban khroh ban kjor biang ïa ka sngi. Bad ka sngi ka wan phai biang sha kane ka pyrthei ban ai ïa ka jingshai ka jingsyaid ïa u khun bynriew. Dei namar kata ka Voice of the People Party ruh ka mih halor kaba kum kata ka bynta hapdeng jong ka jingkah bum hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, hapdeng jong ka jinglynñiar, hapdeng jong ka jingbym shongsuk shongsaiñ shuh, hapdeng jong ka jingeh kaba ngi ngi mad, ha kaba ngi ki paidbah kiba don ha kylleng jong kane ka jaka, ha kylleng jong kane ka bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, ha kylleng jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ngi don hapdeng jong ka jingkhñium, ngi don hapdeng jong ka jingud, ngi don hapdeng jong ka jinglynñiar, kat ha kaba ngi shongkai, kat ha kaba jaka kiba ngi ïatrei ïaktah, la ki long ha ki ïing ki sem, la ki long ha ki dukan, la ki long ha ki office, la ki long ha kino kino ki bynta. Ngi don hapdeng jong ka jingkhñium ka jong ngi ba kita ki jingeh kiba ka jylla jong ngi ka mad, ba kita ki paidbah ki jong ngi ki mad, ba kata ka jingshai ka jingkyrmen, kata ka jingsyaid na ka bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi, ngim ïohi shuh. Ngim ïohi shuh. Ngi ïa phai sha kadiang sha kamon ban wad ïa ki nongmihkhmat, ban wad ïa ki nongsynshar, ban wad ïa ki riewrangbah kiba nang kiba stad, kiba lah kiba ïai, na ka bynta ban bah khala ïa kane ka jylla ba kan wan biang ka jingshngaiñ, ba kan wan biang ka jingkyrmen. Hynrei kat shaba phai ngi sngewthuh ba don tang hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen suda. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih shakhmat ka ong, ai ha ngi ka khor ka khriam, ai ha ngi ka kup ka phong, ai ha ngi ka rem ka beit, ai ha ngi ka bor ka iktiar, ngin leit biang ïa kaban khroh biang ïa katai ka mei sngi kaba ai ïa ka jingshai, kaba ai ïa ka jingkyrmen, kaba ai ïa ka jingsyaid, kaba ai ïa ka bit ka biang na ka bynta ki paidbah, ba ngin leit khroh ngin leit kjor, ngin weng lut ïa kita ki jingkah dum baroh, khnang ba kata ka jingshai kan wan biang hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ban ai ïa kita ki khor ki khriam, ban ai ïa kata ka bor ka iktiar, ka dei ha ka kti ka jong nga, ka dei ha ka kti ka jong phi. Dei namar kata, kumba don ka jingong hapdeng jong u lyoh uba dum, don ka sngi ka shai na shalyndet jong ka. Hapdeng jong u lyoh uba dum ïongngaiñ, uba ngi i tang ka jingduh jingkyrmen suda, hynrei ngi kynmaw ba hapdeng jong uta u lyoh uba la kah dum ïa kane ka pyrthei, hynrei shalyndet jong kata don ka sngi kaba tyngshaiñ, kaba shai phyrnai. Ban weng ïa uta u lyoh uba dum, ban weng ïa kata ka jingkah, ban weng ïa kata ka jingïongit, donkam ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ngi, donkam ïa ka jingai ti ka jong ngi met bad mynsiem iwei pa iwei baroh kum ki paidbah nongshong shnong, ba ngin ai ïa kata ka kti kamon ka kti kadiang ban weng ïa kita ki jingeh, ban weng ïa kita ki jingdum, khnang ba ka jingkyrmen kan wan biang ha ka jylla ka jong ngi. Ka Voice of the People Party namar kata ka mih shakhmat ïa kaban wan, ïa kaban tyrwa hapdeng jong phi. Lada phi sngewbit, lada phi sngewbiang, lada phi sngew ïahap, bad lada phi sngewmon ban ai ïa kata ka bor ka iktiar, ngi don ïa kata ka thong ïa kaba ngin lah ban weng suki pa suki ïa kine ki jingeh, ïa kine ki soh kyrdoh kiba la ban, kiba la lynshop ïa ka ri Khasi, ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi hi baroh kawei. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih, la seng, la suit, la shor ïa ka kyrteng ka jong ka, dei halor kata ka nongrim ban sngap ïa ka jingeh ka jong nga ka jong phi, ban sngap ïa ka jingeh ka jong u paidbah, ban sngap ïa ka jingeh jong ki nongbylla, ban sngap ïa ka jingeh jong ki nongshong ïew, ban sngap ïa ka jingeh ha ki kam ki jingtrei kiba pher bapher, ban peit ban khmih na kaba kumta kaba kum kita, khnang ba ka jingkyrmen kan wan biang sa shisien. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka don ïa ka thong hapoh jong ka, kata ka thong ka jong ka ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang, ka synshar ka khadar kaba bha kaba miat. Dei tang ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba bha, dei tang ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ngin lah ban wanrah pat ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Balei ngi duh ïa ka jingkyrmen? Ka daw ka long ba ngim ïoh shuh ïa ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang. Balei kata ka synshar ka khadar kam bit kam biang? Ka synshar ka khadar kam bit kam biang ka hiar na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na uwei u snem sha uwei u snem. Ym ïa kaba ma nga nga shu thaw lane kaba shu batai, hynrei phi ïohi lyngba ki report kiba pher bapher, kiba ka jinghiar jong ka jylla ha ki bynta bad ha ki liang kiba pher bapher, ngi ïohi ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka long shatrai duh ha ki bynta baroh. La ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka ai kam ai jam, la ka long ha ka koit ka khiah, la ka long ha ka putli puthi, la ka long ha ki bynta kiba pher bapher, ngi ïohi ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka hiar, ka don ha ki kyrdan kiba shatrai duh. Hynrei lada ngi kwah ban phai ba ka jylla jong ngi ka don ha ka bynta kaba shakri duh, ngi lap dei tang ha ka bamsap bampom. Ka dei kane ka bynta kaba la pynhiar dor ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi lynga ki pisa dei namar ba ka jur ka jyllei ka bamsap hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka bamsap na pdeng jong phi ka long kum ka sarang kaba bit ha u nar. Ka sarang kaba bit ha ka tin, lada kato ka sarang ngim lah ïa ka ban pynkhuid noh ïa ka, ha kawei ka sngi uto u nar un sa ring swai ring sdap, bad ha kaba khatduh uto u nar un bkut. Bad lehse kato ki jingtei kiba la kyrshan da uto u nar ki lah ïa ka ban khyllem noh. Ka bamsap ka long ruh kum ka ksuid kaba don ha ka met ka jong ngi. Lada ngim lah ïa ka ban pynkhuid, lada ngim lah ban sumar noh ïa kato ka ksuid, ïa kato ka dak mong, suki pa suki kato ka dak mong ka nang heh nang heh ha ka dkhot met ka jong ngi. Ka nang pur na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ka nang heh nang heh, ka nang pynjynjar, kan pynduh dit thiah duh dem ïa ngi, kan ym pynlah shuh ïa ngi ba ngin trei ba ngin ktah, kan ym ailad shuh ïa ngi ba ngin bam ngin dih, ba ha kaba khatduh ngin ring swai ring sdap, ba kaba khatduh ka jingim ka jong ngi ka dei tang ka jingïap. Dei namar kata hap ban sumar, hap ban pynkoit noh ïa ka, khnang ba ngin lait na kita kiei kiei baroh. Dei namar kata ka Voice of the People Party hadien ba ka la ïohi ba kane ka jingbamsap ka long kum kine ki artylli ki bynta, ka mih shakhmat ban tyrwa pdeng jong phi ïa ngin ïa ïeng rangbah juain ban bah ïa ka wai lyngngun na ka bynta ban pynkhuid, na ka bynta ban weng ïa kine ki jingeh baroh, ban weng ïa kane ka bamsap bamphong, ban weng ïa kine ki jingeh kaba ma ngi ngi mad ha ka synshar ka khadar, na ka bynta ban bit ban biang, na ka bynta ban bha ban miat, na ka bynta ka roi ka par jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ong pdeng jong phi ko ki paidbah ba ïeit, ka myntoi lada ki surok ki jong ngi ki siang wat da ka ksiar ka ban da lah. Ka myntoi lada ngi biang ki skul ki college. Ka myntoi lada ngi biang ki hospital ki jaka sumar. Ka myntoi lada ngi don ki jingdon jingem jong ngi kiba biang kiba bit, lada ka jaitbynriew jong ngi ka jah noh. Donkam namar kata ba ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba khlaiñ. Lada ka jaitbynriew ka long kaba khlaiñ, kita kiei kiei baroh kin nang wan suki suki kam pher. Hynrei lada kita ki development ki wan, hynrei ka jaitbynriew jong ngi kan jah, kan myntoi aïu na ka bynta jong ngi haba ka jaitbynriew ka jong ngi ka jah noh? Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party namar kata ka mih shakhmat nyngkong ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, ban ïada na ka bynta ki trai ri trai muluk, ban ïada na ka bynta ki kam ki jam, ban ïada na ka bynta ka trei ka ktah, khnang ba ki briew kiba nabar kin ym lah ïa ka ban wan ban kurup ïa ka trei ka ktah, ïa ka khaïi ka pateng, khnang ïa kaba ngin ïoh ban trei hi, khnang ïa kaba ngin ïoh ban kamai hi da lade ïa lade, khnang ba ka roi ka par kan don hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei mynta ngi i ba bun ki kam ki jam, ba bun ki khaïi ki pateng la bat la long trai da ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi. Bad haba ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi ki bat ïa u lakam ha kaba ïadei na bynta ka khaïi ka pateng, kaei kaban jia? Kaei kaban jia ko ki paidbah ba ïeit, kaba khatduh ka jylla jong ngi kan ngam. Dei namar kata ba ka khaïi ka pateng ka long kum u thied snam na ka bynta kano ma kano ka jaitbynriew. Ka long kum u thied snam, lada ngi ngim ïoh ban bat shuh ïa ka khaïi ka pateng, ka jaitbynriew ka jong ngi kan ngam. Lada ki briew kiba na kawei pat ki jylla, ngan ong ïa phi jong phi, ki wan ïa ka ban bat ïa ka khaïi ka pateng, la ka long ha Ïewduh, la ka long ha ki bynta ïew kiba pher bapher, la ki long ha kino kino ki jaka. Lada ma ki ki bat ban khaïi ban pateng, ban pynïaid ïa ki kam ki jam ki jong ki, kato ka spah ka phew kaba ma ngi ngi hap ïa ka ban leit thied leit pet, ïa kaba ma ngi ngi hap ban pynlut ïa ka spah ka phew, ha kaba khatduh kato ka spah ka phew kin kit ma ki sha la ki jong ki jong ki jaka, sha la ki jong ki jong ki jylla kaba ma ki ki don. Bad ma ngi ngin ïai duk sah kumjuh shi kumjuh. Hynrei kito ki briew kiba don sha kato ka jylla kaba ma ki ki shong ki sah, kan nang riewspah, kan nang bit, kan nang biang. Hynrei lada ma ngi ngi ïoh ban bat ïa u lakam ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, kato ka spah ka phew kan sahduh hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Lada u nong Mawlai jong ngi u don hangtei hapoh Ïewduh, u don hangtei hapoh Police Bazar, u don ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jaka ïew, na ka bynta ban pynïaid ïa ki kam ki jam, ïa ka khaïi ka pateng, ïa ki dukan marbam mardih, ïa ki dukan dih tiar ïing tiar sem bad ïa kiwei kiwei. Lada ma ngi ngi ïoh ban bat, kato ka pisa kaba ngi ïoh long na ka dukan kaba ngi shong, ka spah kan wan sha ka shnong Mawlai, ka spah kan don hapoh ka ri Khasi, ka spah kan don hapoh jong ka jylla ka Meghalaya ka jong ngi. Lah ïa ka ban ïoh ban ai kam ai jam ïa kiwei pat. Dei namar kata ngi donkam ïa ka ban bat ïa u lakam ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, khnang ïa kaba ka spah ka phew kan long kaba bit ka biang na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei ngin shu lynga pisa ha ki mynsiem ka jong ngi? Ngi ïohi ba na ka snem sha ka snem, na ka por sha ka por, ki jingjia kiba pher bapher, ki nonghikai ki hap ban thiah ïa ki footpath, ki nonghikai ki hap ban thiah ïa ki madan football. Ki khynnah samla kiba don ha ki jingpule ha ki college kiba pher bapher ki hap ïa ka ban mih sha surok ban dawa ïa ka scholarship ka jong ki. Ki nongtrei ha ki tnat sorkar kiba pher bapher ki hap ïa ka ban mih sha surok na ka bynta ban dawa ïa ka bainong ka jong ki, hadien ba ki la trei da ki bun bun tylli ki sngi, bun bun tylli ki bnai, bun bun tylli ki snem, kim shym la ïoh ïa kata ka bainong ka jong ki, hap ïa ka ban mih sha surok. Bad lada ma ki ki mih sha surok, kaei kaba jia? Shah bom, shah tied, shah shoh, shah pynmynsaw, wat la ki dawa ïa la kata ka jong ka hok ka jong ki. Ka Voice of the People Party kam lah ban shu peit tang da ki khmat, ban shu jaw tang da ki ummat ki jong ka. Hynrei ka mih sha khmat ban ïathuh hapdeng jong phi, ban ong hapdeng jong phi, ngi don ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban kner ïa ka jingïarap na ka bynta jong phi, ban ïarap ban btin lynti lem. Hynrei ka shong pat ha phi, phi ai ne em ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ha ka Voice of the People Party. Lada phi ai ïa kata ka kti kamon ka kti kadiang ha ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party namar kata ka ong ïa phi ba ngin btin lynti, ba ngin ïarap hapdeng jong ka jingeh, khnang ba kine ki soh ka dot, khnang ba kine ki jingeh kin ym ïai ban ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Lada ngi phai ïa ki paidbah ki jong ngi, hooid ngi shong hangne hapoh Mawlai, ngi sngew ba ngi bit ngi biang, ngi shong suk ngi shong saiñ, ym don ka jingeh ka jia ma jia, ym don ka jingkulmar, ym don ka jingshah ban beiñ, ym don ka jingshah leh beiñ. Hynrei para ri ba ïeit, ki briew kiba don ha kylleng jong kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ki phai khmat sha ka Mawlai. Ka Mawlai ka jong ngi ka long kum u klongsnam jong ka jaitbynriew. Ka phai khmat sha ka Mawlai ha kino ma kino ki jingeh, ha kino ma kino ki jingïaleh. Ka jaitbynriew ka phai khmat sha Mawlai. Lada ka Mawlai ka jong ngi ka ai ïa ka kti kamon, ka ai ïa ka kti kadiang, lada ka Mawlai ka khih, ka jaitbynriew ka ïoh mynsiem. Lada ka Mawlai jong ngi ka sngap, ka jaitbynriew ka duh mynsiem. Dei namar kata haba ngi shong hangne hapoh Mawlai, ngi sngew ba ngi bit ngi biang, ngi sngew ba ngim don kano kano ka jingeh. Hynrei para ri ba ïeit, nga ong hapdeng jong phi, lada ngi phai na ki jingjia kiba pher bapher ha ki bynta khappud jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi i jong ka jingshah ban beiñ, ka jingshah thum beiñ, ka jingshah ban bor, ka jingshah leh jubor, la ka long ha ki kam kiba ma ki ki trei, la ka long ha ki jaka shong jaka sah, la ka long ha ki kam khaïi pateng, la ka long ha ki bynta kiba pher bapher, wat tang ki light, wat tang ki surok, wat tang ki bynta kiba ki ki dei ban ïoh ïa kata ka jingdonkam ka jong ki. Hynrei ngi i ba ma ki kim ïoh. Ba lada don ka jingtyrwa ba dei ban ai ïa ki ban ïoh, hynrei ka don pat ka jingkhanglad, bad ïa kata ka jingkhanglad ym don ba lah ban weng. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong pdeng jong phi, Ngi kwah ïa ka ban ïatrei lang ryngkat bad phi ki paidbah, ban sngap ïa kata ka sur kaba phi ki paidbah phi mad ïa ka jingeh. Ym tang hangne hapoh Mawlai jong ngi, hynrei kiba don ha kylleng jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Lada ngi don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ka jaitbynriew, ngim dei ban peit ban phai tang ïa ka bit ka biang tang hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Hynrei ngin phai ban peit ïa ki khmat ka jong ngi sha kiwei de ki shnong kiba don ha kine ki Ri Lum Khasi ba ïeit ki jong ngi, ban ai lem ïa ka jingïarap, ban ai lem ïa ka jingkyrshan, ban ai lem ïa ka jingkyrmen na ka bynta jong ki. Na ka bynta jong ngi ki paidbah nong Mawlai, nga sngew ba ngin ym donkam shuh ban pynshai ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Namar 24,000 ka MLA ngi la ïoh, 30,000 tam ka MP election ngi la ïoh. Bad ngi ngeit ba phi ai ïa ka jingkyrshan dei namar ba phi la sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Hynrei na ka bynta ki katto katne ki bym pat shym la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, namar ki daw jong ka jingbym pat sngewthuh ka jong phi ïa ka nongrim bad ïa ka jingthmu ka jong ka. Kito ki bym pat shym la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, lehse na kino ma kino ki daw ki jingïashem ka jong phi. Hynrei mynta ngi wan ïa ka ban pynshai, mynta ngi wan ïa ka ban tyrwa pat sa shisien hapdeng jong phi. Ka Voice of the People Party ka mih na ka bynta ban wanrah, ban pynkhuid ïa ka jingbamsap bamphong kaba don ha ka jylla, kaba don hapoh jong ka District Council, kaba don ha ki bynta kiba pher bapher, khnang ba ka synshar ka khadar ka jong ngi kan long kaba bit ba biang. Haba ka synshar ka khadar ka bit ka biang, ka jaitbynriew ka jong ngi ka kiew shakhmat shaphrang. Haba ka jaitbynriew ka jong ngi ka kiew shakhmat shaphrang, ym don kiwei pat ki jaitbynriew kiba nud ïa ka ban wan ban leh jubor ban thombor, kiba nud ïa ka ban wan leh ba heh ban leh khraw. Hynrei ngi don ïa ki nongïalam kiba biang. Ngi long kiba bit kiba biang kum ki paidbah. Lada ki paidbah ki long kiba bit kiba biang, kiwei pat kin ym nud ban leh jubor. Hynrei lada ngi hap ïa ka ban ap na kiwei pat, ngi hap ïa ka ban shu mane syiem, ngi hap ïa ka ban shu kohnguh, ngi hap ïa ka ban shu pyndem tdong hapoh jong kita kiwei pat ki briew kiba wan hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Lada ngi phai ban peit, ym tang hangne hapoh jong ka bynta jong kane ka sor Shillong, hynrei ha kylleng ki bynta jong kane ka Ri Lum Khasi, ngi i ba kine ki juh ki jingeh ha kaba dei na ka bynta ka khaïi ka pateng la bat da ki briew kiba nabar jong ka jylla. Hynrei nga sngew sarong ba i President ba rangbah jong ka Voice of the People Party, iba don ryngkat lang bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta, ha ka por ba ma i i long u CEM hangtei hapoh District Council KHADC, tang kum 6 bnai tam la long kum u CEM hapoh District Council. Ïohi ba ka jingkyrmen na ka bynta kito ki briew kiba shong ha Ïewduh, kiba don ha ki thong Ïewmawlong, kiba don ha ki jaka kiba pher bapher, la ki dei ki nongkhaïi, la ki dei ki nongrep. Ngi i ba ka don ka jingkyrmen na ka bynta ka jong ki. La wanrah ïa ka bit ka biang, la wanrah ïa ka suk ka saiñ, la wanrah na ka bynta ka bha ka miat na ka bynta ki paidbah kiba don kiba im ja kpoh nangtei napoh Ïewduh bad na ka bynta ki jaka ïew kiba pher bapher. Bad haba ma i i leit hangtei hapoh Ïewduh, nga kynmaw une u snem uba la dep, ryngkat bad u Minister jong ka Agriculture, haba ma i i leit ban peit ban ïakynduh ïa ki paidbah hangtei hapoh Ïewduh, ki paidbah baroh ki pyrta ïa ka kyrteng ka jong i da ka jingïeit, da ka jingkmen. Ki samla, ki khynnah, ki khyllung, ki riew tymmen kiba shong ïew, kiba shong dukan hangtei ïew, kiba wan die, kiba wan thied wan pet, ki wan ïa ka ban ai khublei, ki wan ïa ka ban ïakynduh, ki wan ïa ka ban kdup na ka bynta jong i. Balei ki leh kumta? Dei namar ba ma i i ai ïa kata ka jingkyrmen ïa kita kiba la duh ïa ka jingkyrmen. Dei namar kata, kane kajuh ka kti, kane kajuh ka nongrim, kane kajuh ka dim jat ïa kaba ma i i la ïalam ha kata ka por ba ma i i long kum u CEM hapoh KHADC. Bud ïa kane kajuh ka nongrim, lada phi ai ïa ka kti kamon, lada phi ai ïa ka kti kadiang na ka bynta ka Voice of the People Party, lada phi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka VPP, kine kijuh ki dim jat kiba ma i la ïalam, ngin ïai kynmaw, ngin ïai pyrto bad ngin ïai bud suki pa suki, khnang ïa kaba ngin lah ban pyndep ïa ka jingangnud, ïa ka jingthrang ka jong ngi ki paidbah baroh. Hooid, ka Voice of the People Party ka wanrah ruh ba ha ka por jong ka jingïakhun ïa ka election, ngin ym pyndonkam da kino kino ki bor pisa tyngka, ngin ym pyndonkam da kino kino ki kyntien byrngem byrsit, ngin ym pyndonkam da kino kino ki jingleh jubor na ka bynta jong ki paidbah nongthep vote. Lada ngi ai da ka pisa na ka bynta jong phi ha shuwa jong ka election, ha shuwa jong ka jingthep vote, bad ha ka sngi kaba ngi leit thep vote, lada ma ngi ai da ka pisa ka tyngka na ka bynta jong phi, hadien ïa kaba ngi la jop ïa ka election, Ngi hap ïa ka ban pynmih, ngi hap ïa ka ban thaw ïa ki lad ki lynti. Kumno ba ngin pynïoh pat ïa katu ka jingpynlut na ka bynta ba ngi la pynlut ha ka por election. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih shakhmat. Ka ong ba ha ka por ïa kaba ngi ïakhun ïa ka election, yn ym shah ban pyndonkam da kino kino ki por pisa tyngka. Yn ym dei ban pyndonkam da ki ktien byrngem byrsit. Yn ym dei ban leh jubor na ka bynta ki nongthep vote. Hynrei ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngin pynsngewthuh ïa ki nongthep vote ïa ka nongrim jong ka party. Bad hadien ba ngi la pynsngewthuh, ka shong ha ki paidbah la kin jied ne em ïa ka Voice of the People Party. Lada ma ngi ai ïa ka pisa pdeng jong phi mynta, ha kaba khatduh ngin hap thaw ïa ki lad ki lynti. Dei namar kata, ha ka por ba ngi ïakhun ïa ka election, ngim pyndonkam ïa kino kino ki por pisa tyngka. Ngi kynmaw ha kane kajuh ka jaka ha une u snem uba la dep, i MLA ba don burom jong ka Mawlai ka jong ngi i mih shakhmat na ka bynta ban pyllait ïa kato ka 2 klur 58 lak kaba ma i la ïoh kum ka MLA scheme, na ka bynta ban ai sha ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai ha ka jingshit, ha ka jingshai, bad ha kaba khuid, ha kaba suba. Bad ma i kloi ïa ka ban ong, lada phi shem ba nga nga pynjah wat tang shi tyngka ruh, phi lah ban file ïa ka FIR. Bad lada phi shem ba nga pynjah lane nga bam klop shi tyngka, nga kloi ïa ka ban hiar noh na ka shuki, na ka jinglong MLA ka jong nga. Khyndiat nga pynkyrpad ïa ki trai jong kane ka kali ML05 Z 6346, kali ML05 N 7063, ka kali ML05 AD 9639. Sngewbha ba kin pynkriah namar ba ka la don ka jingblock shatei shapoh surok ba. Nga kyrpad ïa ki trai kali, sngewbha ba kin pynkriah. Dei namar kata, na ka liang jong i MLA jong ka Mawlai, la ong lada phi shem ba na ka liang jong nga nga pynjah wat tang shi tyngka, nga kloi ïa ka ban hiar noh na ka jinglong MLA ka jong nga. Dei namar kata haduh mynta ym shym la don mano mano ïa ka ban mih shakhmat na ka bynta ban ong ba ma phi phi la bam klop lane ba phi la pynjah shi tyngka. Balei ba i la leh kumta? Dei namar hashwa jong ka election i khlem shym la ai ïa kano kano ka pisa, i khlem shym la ai ïa kano kano ka jingpynlut na ka bynta ban pyndonkam bakla, na ka bynta ban thied ïa kata ka jingïeit da ka bor pisa tyngka na ka bynta ki paidbah nong Mawlai. Bad hadien ba i la jop ïa ka election, dei namar kata i ïoh ïa ka ban samlut ïa kine kiei kiei baroh sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai. Ki don haduh kumba 700 ngut eiei kiba dei ban ïoh ïa kata ka skim shimet ka jong ki, kaba na ka bynta ban pynmyntoi, na ka bynta ban pynbit pynbiang, la ka long ha ka dukan ka jong ki, la ki long kiba trei mistri, la ki long ki nongrep, la ki long ki nongsait jaiñ, ki don haduh kumba 700 ngut. Hooid, ym lah ban ai lut shisien ai, hynrei na kawei ka snem sha kawei ka snem yn ai ïa bteng ïa ka jingai. Ba la ai ïa ki da ka work order, bad ïa kata ka pisa kaba 10,000 tyngka yn sa pynpoi lut sha baroh iwei pa iwei lyngba na ka block, da kaba shu transfer sha ki account ka jong phi. Hooid, mynta ki don kiba la ïoh bad don ruh kiba dang sah, namar ki dang don ha ka jingtreikam jong ka block ban pyndep lut ïa kita ban pynpoi sha ki account jong phi iwei pa iwei. Dei namar kata, balei ba la ai da ka work order ban pynpoi ïa ka pisa sha ka account ka jong phi? Namar ba ngi kwah ba kiei kiei baroh kiba dei ki jong phi kan long hok ka jong phi. Lada ngi shu pynsam, lada u MLA jong ka Mawlai u shu pynsam da hap thep ïa ka pisa ki envelope, phin ym tip thep katno. Bad lada poi sha ïing poi tang 9,000, phin ong la biang hi katto ruh. Hynrei haba ai da ka work order, la pynpoi beit thik 10,000, khlem pynjah wat tang shi tyngka. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ïa kaba kum kata ka rukom treikam, ba kan long ka rukom treikam kaba khuid, kan long ka rukom treikam kaba janai, kan long ka rukom treikam kaba don ïa ka jingkheiñ jingbiah kaba bit kaba biang, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin ym leh ah pisa, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin ym lait, ngin lait na ka jingkhñium. Hooid, don kiwei pat ki bym pat shym la ïoh, ki ong ong ïa ki bym pat shym la ïoh, hynrei paidbah ba ïeit, ong pdeng jong phi, ïai shah ïai ap bad ka Voice of the People Party, ïai shah ïai ap bad u MLA jong ka Mawlai, kat kiba lah yn sa pynpoi sha kita kiba dei hok ban ïoh ïa ka jingïarap. Dei namar kata kane ka janmiet ruh na ka liang ka jong i, im shym la lah ïa ka ban ïadon ryngkat bad ngi. Hooid, la ong ïa nga wat nym sngew ei ei ba ngam lah ban ïadon ryngkat bad phi ïa kane ka janmiet. Hynrei pyntip lem sha ki paidbah nong Mawlai ba nga don ïa ka jingshah khot ban leit ban ai ïa ka jingkren sha kiwei pat ki jingïalang jong kaba kum kine ki jingïalang ha kane ka janmiet, ban leit ban pynshai lem sha kita kiwei kiwei pat ki constituency. Dei namar kata ngi sngew sarong ba u na ka liang ka Mawlai ka jong ngi pynmih ïa u MLA uba lah ïa ka ban leit sha kiwei kiwei de ki jaka. Ym ba un shu shong tang hangne hapoh Mawlai, ym ba un shu treikam tang hangne hapoh Mawlai jong ngi, hynrei uba leit kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, uba leit kylleng jong ka jylla, bad uba leit shabar jong kane ka jylla na ka bynta ban pyndep ïa ki kam na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka suk ka saiñ, na ka bynta ka jong ïa kata ka dur kaba bha briew haduh katta katta. La tah powder, la make up, la pynwandur ïa ka, la lap ïa ki dur khmat jong ka ha kata ka rukom kaba long janai bha, bad kaban long kaba ithuh iphieng, bad kan long kaba itynnad, bad kaban pynïap bieit ïa kiwei pat. Hynrei ynda ba la peit ïa ka khumdong jat jong ka, ki long kiba pait pdang. Dei namar kata haba la pynitynnad ïa ka dur khmat, donkam ruh ban pynitynnad ïa ki khumdong jat. Ïoh ba ki khumdong jat ki long kiba pait pdang. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong ba ngim kwah ban shu pynbha briew tang ïa ka dur khmat, ba ki khumdong jat jong ka kin long kiba pait pdang. Ngim kwah ba ka building jong kata ka District Council kan long kaba itynnad, hynrei ki jingtreikam jong ka ki long kiba buh jingeh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Hynrei haba ka building jong ka, haba ka dur ka dar ka jong ka, haba ka rung ka rup ka jong ka ka long kaba bit ba biang, ai ba ka jingtreikam kaba don hapoh jong ka kan long kaba pynmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong, na ka bynta jong ngi trai ri trai bruk. Te dei namar kata ko ki paidbah, sa shisien ngi khot ngi wer ïa phi, mih shakhmat ha ka 20 tarik bad kynmaw ïa ka shap ka jong u Prah, bad yn pynngam bakla ban jied sha kiwei pat. Hynrei ai ïa ka jingkyrshan kaba pura kumba kiwei pat ki shnong hapoh Ri Lum Khasi ki la ai ïa ka jingkyrshan sha ka Voice of the People Party. Ngi ngeit skhem ba nangne napoh Mawlai jong ngi, ym shuh tang 24,000, ym shuh tang 30,000 kaba ngi ïoh ha ka MP election, hynrei ngi don ïa ka thong ba ngin pyntam shuh shuh na ka 30,000 kaba ngi ïoh ha ka MP election. Bad khnang ba kata ka burom jong ka shnong Mawlai kan nang ïai rah shuh shuh. Hooid, ha ka MLA election ngi la ïoh ïa ka burom kaba khraw. Ha ka MP election ngi la kham khraw shuh shuh ka burom haba ka Ri Khasi Jaiñtia ka phai khmat sha ka Mawlai. Bad ngi ngeit skhem ba ka MDC election mynta ka burom jong ka shnong Mawlai kan nang ïai kiew shuh shuh da kaba ngi pyntam shuh shuh ïa ki vote ka jong ngi na ka 30,000 sha ka 30,000 tam ki vote kiba ngi dei ban ïoh nangne na Mawlai jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah, ngin ïa mih ryntih, ngin ïa wer, ngin ïa trei shitom ban pynsngewthuh ïa kiwei pat ïa ki nongrim ka jong ka. To ai ba tang kine ki kyntien kiba khyndiat kiba ngi la pynsngew pdeng jong phi kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba don kiba sngap ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet, kiba don ha kane ka lympung bad kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Hooid, kumba U Blei u don ryngkat ïa ki sngi ki jingim jong ngi kiba la leit noh, U Blei u don ryngkat ruh ïa ki sngi ki jingim jong ngi kiba nang wan. Bad kynmaw ruh ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi ha kata ka 20 tarik, ba U Blei un isynei ïa kaban ïa don ryngkat ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi ban pynshai khnang ba ngin lah ban ïoh ban pynjied ïa kita ki nongmihkhmat kiba sheptieng ïa U Blei.